Ka jingkiew ha ka jingdon ki briew kiba kyrni ha ki jingdih pynbuaid ym tang ha u drugs, hynrei wat ha ka kiad u sikret nalor kiwei khamtam ha ki jaka sor, ka la pynlong ïa kawei ka seng trei mon sngewbha ha ryngkat ka jingkyrshan na kiwei ban pynsaphriang ïa ka khubor ai jingtip halor ka jingma na kine ki jingdih ha ki shnong kiba jngai na nongbah Shillong kiba don ha ki thaiñ mawphlang. Kane ka jingai jingtip sha ki paidbah kam dei ka sien kaba nyngkong kaba ki la pynlong, bad ha kane ka kynti ka Nangkiew Shaphrang Village Organization, Nongrum Mawphlang, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Village Health Council Rngi Step bad Nongrum Mawphlang, ha ka 8 tarik u Jymmang 2024 ka la pynlong ïa ki program ai jinghikai lane ka awareness program on harmful effects of drugs, alcohol and other tobacco products consumption, ïa kaba la pynlong hapoh ka Community Hall Nongrum. Hashwa kane ka program kaba la pynlong ha katei ka Community Hall, ka la don ka jingïaid rally kaba la ïashim bynta da ki khynnah skul, bad kane ka dei kum shi bynta ban lah ban pynsaphriang khubor da kaba pynsawa sur na ki jingthoh kiba don ha ki placard kiba ki rah. Say no smoking. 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 Tobacco. Smoking. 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 Say no to drugs. Say yes to life. Say no to drugs. Ha kane ka program la wan ban ïashim bynta naduh u Officer in Charge ka Mawphlang Police Station u Bah Raymond Kurkalang, u Doktor na ka Community Health Centre u Doktor C Kharbhih, u Rangbah Shnong ka Mawphlang Nongrum u Bah Auspicious Lyngdoh, Cluster Coordinator ka National Rural Livelihood Mission u Bah Wanbordin Wanswet, ha ryngkat ka jingïadon lang ki nongkitkam jong ki Village Organization, ki nongshong shnong, ki khynnah pule nalor kiwei kiwei pat. Haba ai jingkren ha kane ka program na ka liang u Bah Raymond Kurkalang u la kren halor ka jingma jong u drugs, da kaba ai nuksa ïa ki khynnah ba ynda ki mih na shnong ban leit pule sha kiwei pat ki thaiñ, kim dei ban ngop da lei lei ruh ha une u jait jingdih, namar ba shisien ba la ngop kan long kaba jynjar ban lait na u, bad ong ruh ba u drugs u dei u cancer na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ba jylla jong ngi ki briew ki donkam ha u dei u heroin. Ki sa sngewthuh ka khyndiat. Ki sa sngewthuh ki ïa bor ne ki news ba sa kem ta heroin u sngewthuh kata kata kata. Bad une u heroin u dei u dei. Ngan batai phi ïa ka jingshem jong nga. U heroin u dei uta u jait jingdih ba lada phi la dih ïa ka lai bnai shakhmat, ka long kaba jynjar bha ïa phi u pynïaid. Namar balei? Khlem ma u pynpang lut ka met ka pha ka nyngkong te phi ïoh ka dih drugs te sngewbha ïoh ka pynang. So kumne hynrei phim tip pat da ba une u heroin un pynpang ïa ka met ka jong phi, kine ki joint pain jong phi, kine ki joint ba pha kynjut kynthah khlieh ban bam ban dih phim lah, donkam ba ïa u heroin. Te lada u briew ba dih bha donkam kumba 4 haduh 5,000 tyngka shi sngi. 4,000, 5,000 tyngka shi sngi ban pynhun ïa ka jingkwah jong ka met. Sngewthuh haduh katta. Mynta phi la pule hangne, phi la class Shillong ne. Phin sa ïakynduh bun bah ki paralok. Namar phi. Namar kynmaw bha, wat nym ngop ha u jait jingdih namar phi. Mynshuwa hapoh North East baroh kawei, ïohsngew tang sha kita ki napoh Mizoram, ki state, bad ki don ki nongdih drugs. Suki pu suki u la nang ïaid, la poi ha Shillong. Shillong ta la ïaid ter ter, la poi haduh Laimer, la poi haduh Mawngap, ta. La don kine ki area ruh, ki khynnah ruh nongdih drugs. Ngan ong ïa phi. Phi sngewbang, phi don ïalang samla sngewbang. Ïalang samla, phi sngewbang. Ong batai phi, phi sngewbang. Ïa ong mat sngewbang ne lei, ne paralok. Mat shisien ne lei, to inject shisien ne, to shu chase. Ki dei shu chase, ki dei chase mo na. I buh ïa utu drugs utu, i buh ha i mombati ne i utu i aluminium foil mo. Utu shu ïoh na ka scrap, i sniff utu, utu chase ki shu sma utu. Te hadien hadien pat ki donkam bun pisa ki ïoh ïa dum ha ka met la jong. Bad shisien ruh ki la dum utu tyrngiang ha ka met la jong. Lada phim ïoh, phi donkam beit ha man ka line 4 kynta, phi donkam beit utu drugs ha ka met. Lada phim ïoh, phin kyrthat utu. Phin kyrthat, phin pang ka met ka pat baroh khoit. Ta ka daw, ban lait kumne ba jynjar. Ta ka daw utu kiba la dih bun bun snem hi ruh ba jynjar uta utu drugs. Ka long ïa phi, u briew uba suffer, suffer kumno? U briew uba dih drugs, lada ym ïoh drugs u suffer, pang. Ngim ong ïa ki ba kin ïoh drugs, they suffer. U pang ba u met, hynrei um ju ïap pat u briew. Ba ïap ïa u briew ba dei overdose. Te kynmaw ba sha ri sngi na mih na shnong, leit sha Shillong, leit Pune, ne ba ngi leit na Pune, ngi leit pher pher. Kynmaw ba ka dei ka jingsneng ïa phi, wat nym leh ba kata, sien phi ong, ngan shu man kai te long no, em, em. Te sien u sikret dang lah phi. Ïa kiad dang lah phi. Dei ba ngi u ni te, ong u suk sha. Te kynmaw ba, nangne shakhmat, phi buh beit kata ka will power, ka khlaiñ ha lade. Buh beit ka rai ka skhem ha lade ba ngan ym leh drugs lano lano. Kynmaw ba ïoh shah beit hangno hangno. Mar mynta ki thaiñ jong ngi la bun, la bun, la bun ki thaiñ jong ngi ka sdang. Te ngam kwah ban ïohi ïa phi ha kane ka sngi. Peit sa kynmaw ïa phi. Peit sa kynmaw beit ïa phi, mynta la bun la roi ïa. Phi tip baroh ki nongdih drugs ki don hapoh Meghalaya ngi. Trai hi ki nongdih ki tip lai. Katno lak ngut la don nongdih drugs ha ka la jong ngi. 2.5 lakhs. 2 lak shiteng. Ko kynmaw kam drugs. Bad lyngba jong ngi drugs, kaei kaba wan? HIV. Ki pang AIDS. Ma ki use u syringe, ma ki dang sha, ma ki kumba ong doktor ma kam don shuh ta immune system, ai ba long susceptible, ma kin ïoh ïa u jingpang. U drugs u dei u cancer, nang tang u dei u briew jong ngi. Katba na ka liang u Doktor C Kharbhih u la pynshai halor kaei kaba la pynlong ïa u briew ban kyrni ïa u sikret bad pynsngew ruh ïa kiba bun ki jingma kiba ktah ïa ka koit ka khiah namar ka jingpyndonkam ïa une u jait jingdih. Por ba dih sikret, ngi tan ïa ka tdem. Ba tan ïa ka tdem, ka leit sha u tar. No? Bad une u tar, ka leit sha kine ki snam bapher bapher, ki department bapher bapher. No? Bad ngan ïathuh ïa phi ba tang shisien tan ïa u sikret, tang shisien tan. No? Kita ki chemicals kiba pynjot ïa ka met, ki lah ban poi sha ka jabieng. No? Tang hapoh 10 second. Bad kumjuh ruh sha u klong snam, bad sha ki tar. Balei ba ki long addict? No? Kawei ka jinglyngngoh, dei ne em? Lada phi dih sikret, kwah shi kwah ban dih sikret. No? Ka don beit katu ka jingkhanglad. Bad kawei ruh pat, balei ba lada dih kiad, phi kwah shi kwah ban dih kiad. Kumno pat une u tobacco? No? Lada ka por ba phi bam, lane ka por ba dih sikret. Kumno pat u pynjot ïa ka met ka jong phi? No? Kata ngi hap ban sngewthuh ha. Kumba la ong mynne, ba dih briew kiba dih sikret, ki tan ïa uta u nicotine. No, uta u chemicals. Dei la ong naduh mynne. Te kine u nicotine u leh kumno, u pynstang, lane u pynkhem ïa kine ki thied snam. Mo, bad veins, bad arteries. Mo, kumba ngi tip kine ki khynnah shnong la thaiñ ngi tip bha, ki nonghikai mo. Kaei ka jingïapher hapdeng veins bad arteries. Dei. Te da ka jingkhem ka jong kine ki thied snam, na ka daw ka jingtan uta u nicotine. Mo, ka pynlong ïa u klong snam ba un pom kham eh. Bad hadien, ka shisien ba u klong snam, u klong snam u pom kham eh. U heh u klong snam u stad ban duh. Kawei kata phi hap ban sngewthuh. Kaba ar pat, ba leh ïa une u nicotine, u pynsuki, namar ka long kyrdan ka snam bad kata ka jong u por. U pynsuki ïa kane ka jingtuid jong kane ka snam ha ka met ka jong u briew. Bad da kane ka jingsuki, kane ka jingtuid jong ka snam, teng teng u poi snam ha shu shu ka met bapher bapher, bad kine ki snam ban duh. Bad ki long kut. Kaba ar chemicals ba don ha une u sikret. Lane u tobacco ba ngi la ong, ka dei kata carbon monoxide. No? Ka dei ka carbon monoxide pat. Kumba ngi tip ka ring ka air kaba ngi ring ka dei ka oxygen. Dei ne em? Hynrei kane ka carbon monoxide pat ka dei ka air, bad kane ka chemicals kaba sniew. Bad haba ngi tan sikret ngi tan ban ïa ka carbon monoxide. Bad kane ka pynthut ïa ka jingtreikam ka jong u klong snam. Ka pynduna ïa ka jingïoh ka oxygen ïa u klong snam. Bad lada u klong snam u duna ïa ka jingïoh oxygen, um lah ban tied ha. Bad shisien ba um lah ban tied ha u klong snam, ka wan ka jingthut ïa u klong snam.